Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Hadien ba ka Confederation of Meghalaya Social Organization ka la pynbna ban pynlong da ka jingïakhih kaba jur ha ka jingrakhe ïa ka sngi ïoh jylla ba pura jong ka jylla Meghalaya ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2021, kum shi bynta ban pynjur shuh shuh ïa ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit, na ka liang jong u Symbud Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, u la ong ba ka sorkar kan ym ailad da lei lei ruh ba kan mih kano kano ka huri hura kaba lah ban ktah ïa ka shongsuk ka shongsaiñ. We will not allow any law and order problem to happen. So, our government machinery is already in place. Of course, I can't say anything whether it will go for agitation or whatever, but the machinery is already in place. You know, we'll make sure that law and order is not at all happen in the state of Meghalaya.